Kaseng kon hanyo trip National Awakening Movement leng ba usam la Eric Swear Presiden ke State Youth Wing kat kum ke kerwo hak la social media ola pen pau ba om tang ban pen senge ka ai trading license Henry ban om pen thamai shu yaka ola pen pau ba kaseng khnam kam shem dei tang menta ba ka mi dawai ke ka mat halor ka jingyo trading license ka bom idon limit jong ki bar jala na ka council bat ka balong persya ro ik hok ki try blok Henry na ka por ka seng jumi bandawa na ka council ban om tang ban senge ka ai trading license show habaya dei ber kini ki jaka ha shlong sting nong po khana pra ber kwe di ki jaka Henry ban om pen thamai show hero ye ki trading license ki baldon lupa ulo ong baka jingdawa hi jong ka seng na ka ki HEDC na duk kisnem bladab haru menta kadai baik ban penduk pendam cisendon ye ki trading license ki jongki badara ki apply ro ban reject baik kabah penlong ye ka seng ban mi dawa kumne kadai namar ka jingjelei ki bar jelah kan ka ri si jongi ka bala ima shisha om tang baka kata ye ka kamai ka ji jongi ki try muluk Henry ke dep keni lut ro ye ki kam khayi na du ki bahe du ki baret bad pedeng kata ro idun ke jingting bayok kari kasih jong ikan longkum ke jelat Tripura ke baki trais nong kin kelarit pai syusyu ulo ongro baki bar jela anda kila he pai kin sastang ke penibor namarwat mentaro baki dang duna pai hakat tu kan ikicaka kila stang penibor hadu kata-kata balada ka poi baki nyebon pai lay klempep kin sadawai ka hok joki baki jela mik halia kan seja kumbalong ke Manipur kum ta kum keseng ke badannya ke jingkit kle berkapa ying tik nak panta ke jat ben riu khasi lade kan thup kan riamu penar boy wa berkapa kuslai nak pata ki pateng ke bansawan ngilip kan tu dak bateng ya ke ki HEDC paka dai ban pentre ka mohok ya ka ain ke baldan lupa ke bangi tip kum ka trading by non tribal regulation ke kendai spa satu saw bat tip syairo bagani ka an kam daire ka an ka ban pen kha pisa yano ni ya ka district council dai ka an banya da kerpang yang dikum ka chat ban riu rit pai na ka jingcha kni ka kam khayi pateng hau bar jalla shwa ban pen kut ulo ong pa adaki taki MDC ki badan ha ka executive committee jong ka ki HEDC ki kaloi ban shimkhia bat rai ban long ka state ya da ya ka chat ban riu dikira dai ban pen state no shwa ban tikila day ban penstet no shwa ban kut kani ka samoi dak ba pen bana no wood ya ka yodo bat kumcu ki wedi ki yo ba pauna po rekasi kum ka special trading zone for Khasi people bat hakini ki yo la tang dak ki khon khasi bakan tub yo kan remo panai boy war om ki barjala ingej balada ki la kumta kumbang idawa kan sa pendrit musim shisaya ki bar jala ba suki kin saja hinang ni na rikasi jongi namar kim yo show ya ka trading license ban khai lai lot lada kim la ro hadin ke election MDC kum ki dikhot ka sengen saya mi mengi rengkat lang uparo persnam ban pendok pendam cisendon ya ki trading license jong ki bar jala namar kan ne kamat bang idawa kam de ka political agenda jong chimet kum ka movement ban job election MDC handai ka bakta ya ka hok long try jong i baro lang kum ka jaj ben riu khasi